pi kamen kapara ha kene kasngi ai pesan hala kue pat kapang ikabai sim naga city kepa ar jong Paulus sya ki Korint long ko kandai kat ndreu hadu kandai ina sedang ha kerjang pa badukun mensem bakuit amen sya ngat ong kane uta ubabet kendiat un odru kendiat uta ubabet pahu un odru pahu man la ubreu ude ben ai kumba utmu halaka donod om da kapaskusi om da kapatnum namar ublei ui ya uba ai da kejingkemen ublei ula ban penroi kerhai ya kejinge e jong u hapdeng jong pi kumta wa pindu biang berabor na dong sedam wat ban datam na kebenta ki kam babha kumbala tho ula ai pahu haba u ai ya ki baduk ka hok jong u kane jinam wamen kapara ha kane kesngi ora sapi sapang kejing le sebun kejing ai sebun na kebenta ki kam ki babha hangni u Paulus apostol Lathak syakinong Korin ban ai sebun na kebenta ki para bangai ban ai ya usnyang uben hei ban no keluit mensem ban ban kersan ya kitu ki para bangai ki badan kam jing yarap bat habangi ai na kebenta ki kam babha ni ki bangai ni ai lengpa jong kabalang abang ong ai na leng bahajong kabalang umut idon ki nong pej ya kane kejing lum bat ibu ya kine ki nong yarap nakabenta ki jing pensuk ya ki para banget ki ban ai ya une u jing no sngopha jing no senyang nakabenta kejing bahajong ki wei bun sin ki breu se ki para banget jengi ki pasung thu pha balai ban dahap ban ai senyang ya kabalang kabangi ai mano ban sabam ya kata kapisa kabangi ai kini kede ki jing sung thu bakala kumba nilai i ha kini ki singi ki peladap sepangka city jong Paulus ya ki nong rom keba laong ba ngia long dekat markeliam ti kumta ni haba ni don kam ai ni wat jingarap na ki wei ti kumtaru ni long ki sipara ni long ki ju kamet ki dekat jong ka ju kamet ti kumta ni don kam ban pej na ka banta jing don kam jong ki wei ru ki para dekat ti ka jing ki kai jong Paulus apostol yangi hangni kalong ba ngilong kiba pahu yalade bat ngilong ru kiba pen pahu lem ya kiwe bat haba ni ai kumba ulah tho hangni ladangi ai da ka jing kemen mo ublei usngubha ya kum kita ublei ui ya kiba ai da ka jing kemen di nomor kata ke bang aku abani wer long ba jong kene ke city hakene ke sengi kalong bangin ai da ke jing kemen bat ngin sa sem ba sisa ada ngi ai pahu ngin sa yo ru pahu ula ai pahu haba u ai ya ki baduk ka hok jong u kane junong ka hok jong uta uba ai pahu na ka panta ki baduk kane junom di nomor kata haba ki balang baper ki balang dong baper bagi lapan bej ya ki nong lum ni ai long ba jong ki sya ka balang teman kata ya ka baha ba ngin ai dong ngin om ya knyum ne ngin buteng namar ba larangi le kunta nginang ya kidram om nak benta ki wei rengi kidram mangi hidalade hakmat jung blei namar ni deban sutu kane kawe ya ka jing pahu jongi ya ka spa bangi ngidon ublei syam la ai nak benta bangin penon kamela de
Ublay ulai ya kita bangin pen aram ya kibaduk bat ya kitu kipadon kam ya kecing Arab jengi. Ladai ha kabalang kepanging idon ne ha kabalang kapa ki paradekot kidon ha kiwe pat ki jaka. Dia mar kata ngaruk ngai wer kumbau wer upau udos hane. Pangilong ki pasbun. Ladai ngi od kindiat ngi bed kindiat ngin sa od kindiat. Ada ngi bed sibun ngin sa od ru sibun. Te kasyong kat kum kajing bed jengi. Ladai ngi bed kapnap te ngin sa yor tang kindiat. Dia mar kata ladai ya ki para pangit ne ya kino kiba long kibaduk bat kibarai kibalanot ni dei banyarap kajing yarap bat kajing lebha kam dei tang ya ki para Kristen dei ru ya ki weru kibadon kam ya kajing yarap ke jongi kumba ngalaong ya kaspa ne kajing don ke bangyo mangi ke dei na kabanta kibaduk namar Jisu hi ha ka gospel kat kum ya kat kum Matius unong ke ba arkusan isiam ba uang kata sin ba pile ha ine lene hakine ki para ki barit pile yanga pat kata sin ba phim siam lale haki phim siam lale hanga tekemau kene ke jing hikai jong Jisu bat tongin ya japrang ha kapan I yaublei da kapangi le bha ya ki parabreu da kapangi le sebun ya ki ba da kapangi Bethlehem ya ka jing don kam jong kiru ti to try ublei jong ka jing sumar sukher ka ba krau ba ka ba ngimla ban skotu un yai don lang rekat bat pi batu Jisu ubalakit laba wala pendrus pa yangi wat lada ilade ulalong ubaduk di ngiru ngin sanang ruspa rengkat padu tu try un kerku yang iwe pa iwe anyaro try Yesus Kristus jenam la jenam amen hakstem pa berpun men sem bakut amen